Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayit ha utrai Jesu Christ. Ngistang ya ubana irsal. Banler rio bele baduai kerpang. Ya rosary. Banduk leburom ya kamaria tesati. Ban pan ya kajinga side lem jongka nagabenda jongi ha kajingim ka jongi. Ko himen ko para kadbang istang ya une ubanai jongka jingri bele ya kamaria tesati dakabaduai ya kajingduai rosary. Ngakwa ban kot ver yepi baro tolong kibashirhem bu ya kajingtumu kerpang. Bahkan don ga jingkala syaka perte baro kawai. Ba utrai unshimdi pura ya ka jingtut ke jingvit ke jingpang ke jingshidam baro kabang yakendo haka perte kabam menda. Ngapule shapi naka gospel jong Lucas baningkong arpo pra. Utau angel ulawan syaka badula ong kublai kabadap da ka jinga ye utrai udon batpi la karku kerpang yepi napadengke kende baro ko himen ko para kane kalong ka sur jongo blai shapang ka maria te soti kalong kabadap da ka jinga he wangel utrai ula penshisha ka maria te soti kalong ka kende kabakerpang ya kaba uble ulas ngabha e kadbang istang ya ka jingdu ai rosary but ka jingle riu bale ya ka maria te soti ngakwa vanshapi lemba ka jingkandu jingi kai yapi bandup i shushu ya ka maria te soti ko himen ko para ni baro ni yesno shapang kataka jingpao ya ka maria te soti havu John Bosco bakuit ha kawe ka jingyo ipao havu banitip hausnem kat praspa Henry Paul R hau banai jemang May u John Bosco bakuit ula don kata ka jingyo ipao syapang ka bor ya side lempa ka maria te soti ha kaba udang yoi pau ya kata ka jing pau jongka maria te soti ulayo i artiliki jhatma kawe ka jhat kabadang yale persya ya kawe pat ka jhat kabakam kenjang bad kane ka jhatma kalap dap daki tup bad kimman banyale ya ka tema ko himen ko para hakaba o John Bosco bakuit ulayo i ya kane ka jad ba persyang ban penjot ya ka waipat ka jad ka ba kam kinjam kam he ulayo i hakata ka jad badon uwe ubri ubapong li badulas ngawuto bade upa bakuit nang dakat ba udang pay ulayo i ya ki cardinal ya ki bishop baro ki persyang banyada ya ka jad na kata ka jad badang yale bad ban pinjot iya ka bad kaladon ka jingale bajur ha ka duriyaw bad kat ba udang pay ulayo i balami artileki ki paya na ka bad hangda kawe hakalato Maria nyongyarap ki Kristan da kawe pat ki jimpenim jongga Kristan ha we paya don ka dur jongga Maria te soti ha kawe pat kala don ka dur jongga Eucharist bakoi kane kalong ka bo bayada ya baro ki badan hapadeng ki jinge nagabenda ki Kristan baro ngidon kamban shania tili tilan ya ka Maria te soti kum kaneka jingyo i pau jongo John Bosco bakuin kaeka ba ublay ukka ban hikayangi
bade lemba ka Eucharist bakuit bad de lemba ka jingshanya ya ka Maria te soti nila banjop bad kadba udang pe ulayoi kadba kane ka jad kabadon upa bakuit ki cardinal ki bishop kilastam banjan bad kane artile ki paya ka bor jong ka jad ka bayale persha ya ki nongshun kilastang ban tolotno bad suki pasuki kila yale bantu shajan bad upa bakuit ula teno ya ka jad pendait no ya ka jad bad kane artile ki paya balato jimpanim jongi kristan ka Eucharist bakuit bad Maria nongyarap jongi kristan ko himan ko para ha ka bayade bad kane ka jingyarap ka bangilaban yo lemba ka jingya side lem jonga Maria te soti ngadang kinmao kawe ka jingjia ka balajia ha ka North Nigeria ngitip ka North Nigeria kala don ka jingge ka bapalat omde tang ke Nigeria ya ke Chad Cameroon baro nama don di father jongiru ki tre hangdo ki don ki jingale Persia ye ki kristan but kala don ro kaweka nongle no kiba lep yale Persia ya ki kristan ha ki briu ha kata katain kalong Boko Haram bad katba nang jur ya ka jingale jongki ban penyap ban penjot ya ka sukka sign jongge beriu ha ka North Nigeria u Oliver Dashe u bishop jongga North Nigeria ulastang ban duai kerpadia u bele ban yarap no ban yadano ya ki beriu baro jongga ta ka tain ulayo ya ka jimparasad ulayo ya ka jimpen pau na baneng bad udeban duai ia ka jing duai rosary ban yo jing suk badulas tang ban duai de ha ka ta ka por kine ki nongle no ka badon ha ka Nigeria kilas tang ban pedri sha ka kalau bad lemba jong ka ne ka jingale lemba kine ki beriu kilong ki bajihadi ki ong kila penyap kumba arpu hajar ngot ki beriu ki kristan ha Nigeria kumba arpu lak ngot ki beriu kila pet na kata tain da ka bating ya kine ki riusiniu rikalau bade ha kata ka por ko himen ko para buon ki jingjiang yesno don ki por kila rano ya ki kina school baro ya ki kina kindai but kila pen kala niam yaki kila pen bor yaki ban kala niam shisin kala jia komne shapang kawe ka kinde ka bakarteng Rebecca Bitrus bade kristan catholic bad habawan kine ki rikalau shakashnang jongki kila pen pila kila rabot bon ki kinde ki badon ki kon samla kinde bad i ulog jonga ula pet namar ya ki shinran ki pinya bet ya ki kinde ki rano shakalau bad Rebecca kalalong armet hakata ka por bad kala donro armut ki kon Jonathan ubalais nem bad Sakari ba sans nem kila rano ya ka rengkat bad kini ki kon shakalau donro bon ki ve pat ki kinde rengkat bad ka bad kila pen borno endala poi shakalau ban kala niam bad Rebecca kalalong ka bayishirhem yaw Jesu kam tre ban kala niam bad ban pen bor ya ka kini ki rikalau ki kinino ya ukon u Jonathan ubalais nem bad kila bretno yawu shakawa la penyapno bad hakabating ya ka jingyap jongu Sakari basans nem kala kongu yakine ki rikalau ban kala niam bad kadba kidang dem bad duai ka Rebecca kala lekono kala duai ko pajongi kala duai ko ble ka Maria bad kala pendon kam ya ki shimbriati jonga namar kam don rosary rangat bad kam bad kala ong ngala pendon kam mal ngala pen kala ya ki shimbriati jonga kum ka rosary ban duai happadeng kata ka jingale ka bajur ha ka jingim ka jonga
bad suki pasuki kila penbor yaka bad kila lebbi jot yaka kila pasyang lok yaka bad uwe udakot jongata ka riklau bad kala armet bad kala kau kun hakas ngi Christmas bad kala ai kerteng iau Christopher bad hadin arsnem jongga jingim jongga bad ki riklau Chisin kalayos ngau ya ka jing sawa jong ke suloi but ka bom kalas ngau to ka army jong ke Nigeria kala jan rengat bat ka to ka nongut ki ken hon jong ka kila petrino petyap no nakane ka kam jong ki ri kalau bat kala sa kumba arpo prasni ha ka kalau ba ha padengi mrat kalau ka padengi jimpang ke jing shitam kado kadwai kala yolad banya kundu ya ka army jong ke Nigeria haba ke la yakendo ya ke army jong ke Nigeria ye ke sipai ke la ang piru pilong ibe dekot jong kane ka riklau mindangin penyap no bat kala yam hakama jong ki kala ang ngamde riklau ngade Kristan bat kila kiliya ka peni ya ka dakashin ba pelong Kristan kambat don kano ka dakashin ban peni yaki ba kalong Kristan kam don rosary kam don dem panabat ka Henry kalaong ngalong Kristan bat kini kilaong tala dalong Kristan duai ya ka jing duai jong ki Kristan Catholic bat kalastang ban duai hakama jong ki ya ka kopa jongi nang da kala duai shiposin ko ble ka Maria da ka simbriati jongka bat kala duai kaburom bat ulong uwe sipai na pedeng jongki ulong Muslim badulang ang hoy ndang ngelas ngautu bapilong Kristen Catholic kila pelait no yaka kila rano yaka syaka snong jongka nang da bishop la ai pen baptist ya ukun jongka kala yo lad ban yakendu ya utenga jongka nang da Bob Francis ula kot yaka sha rom banyak kendu yaka naka bad ranggat bad kawai pat ke kintai na Pakistan kalayale persha ya ke jing tunju baro kalbala ya lemba ke jing sha shitom ko himen ko para ka Rebecca Bitrus kala langka saki naga benda jongi ka Rebecca Bitrus kala langka nongi kai naga benda jongi kumno ngilaban yaine hapadeng babon jai ki jinge haka jingim jongi bad ka Rebecca kala on haka por bakadang pet ya pet im naka kyam jongi rikalau kala mudban yino ya utaukun Christopher na marbale kala kam shimla don jingi ya Christopher na mar kade ude ukun balaka da ka jingpen bor daw uta uwe dekot bam shim kwa bandra kamud banino Henry u sakari ukun jongka ulaong me watnam yino yawu Christopher hangne ngaladu yawu Jonathan ngalakwa bandon bashipara jonga bad lemba kaktin jong sakari kalarano yawu Christopher ko himen ko para kalayang scam nagabenda ka jinge bad niru bonsin haka jinga kendo jongi ke jing shitom ni klet banduai rosary kai kaba kahikai kalaong deina marba ngala duai mangasni mankammi ya ka rosary ngalayo ya ka bor deina marba ngala yid ya ka Maria tesoti bublai ula pelait yanga nakikti jongkine ki riklau kade ka Maria teisoti bangalas ngautu wan lada bangadon jingai naki ingasem nautenga nakabalang ngas ngauim nama ka Maria teisoti ka kami baneng kala don rengkat badnga bad kala persadianga kala hikayanga ban penkala ya ke shimbriati jonga kum ka rosary penkala ya ki shimbriati jongi kum ga rosary bon ki bri kiong ngam don rosary banduai don bon ki bri kiong ngam nang ya ka jingmaya jonga rosary banduai lindet don bon ki bri ki don bon ki rukam banai daw ban kya na ka jingduai ko himmen ko para haba nistang ban penkala ya ki shimbriati jongi kum ga rosary
Hapadengi jinge, hapadengi jing jinja, ngin salai lui na bun jait ki jinge haka jingem ka jongi. Ngakot nga weri pi baro kadbang istang ya ka jing le riubele ya ka maria te soti da ka baduai rosary. Penkala ya ke shimbriati jumpi kum ga rosary jumpi. Warlada pim don rosary ba pakabat pi. Penkala ya ke shimbriati lesengi don ro bon sin hapadengi jinge hapadengi jing jinja hapadeng bon jai ki jingele tolong bakoloi bandem kumba kala dem hakindo kumba duai kumgi niam muslim kala duai henre kala duai da ka shimbriati jonka ya ka jing duai rosary kade ka jing duai rosary kawe ka jing duai kuble ka maria kala long ka dak ka shin ban penyaper ya ka na ki ri klau ba ki kristan lada kam nang ban duai kuble ka maria ha ka ta ka por kin kanjin dala koloniap da ki suloi jongi sipai ko himmen ko para rosary kalong ka dak ka shin ban penim yangi Rosary ka urosary ulongru udakashin ban penya peryangi nakiri klau nakiri suniu kumba ka Rebecca Bitrus kala peni hakamat ki sipai ko himmen ko para ngimde ban larain ban duai rosary lesa don bon ki kun jongi ki bampat pepang ya kabor jong ka jing asylum jong ka Maria Teisoti don bon ki kristan ki don Kimbam pachempang ya ka jing kordor jong ka jing duai kublai ka Maria tolong ki bakloi ban mlin tolong bakloi ban duai pindup yo jingada namadon bon ki story ha ka balang jongi ha ka jingim jongi brio balalai loi na ka jinge enda kelastang ban duai rosary ngakendu ya pi baro duai shirhem na ka benda ka parte duai shirhem na ka benda ka balang Duai shirhem nakabenda ka imlang salang. Duai shirhem nakabenda ka longing longsem. Bapindup lai loit nakajinge. Kamaria tesoti kanman yarap yangi. Kanman yada yangi. Kanman yalam yangi. Siya kasinda jungu Jesus Christ. Ublayun karku yangi baro. Nginduai syuaban penkot. Siyasin kublay ka Maria. Kanamba kabor jungu try. Kanman kiar halo jungir. Kublay ka Maria. Kabadap daga jinga utrayu dan batpa lagar kuya panap ne kinde balagar kuya sopo jompa Jesu ko Maria bakui kami jongo bele duai naga minda jongi ginombo minda padha kapo ka jingyap jongi amen uble badon bor baron kar kuya pi uppa barukon padumen siem bakui amen